hang ni don ka jing start uta uba don ka jing shempang do un keng ya ka jing keng uta umrat klau namar ka long ka jing keng jong ubriu bat ka jing keng ka jong ka long riu spa henriu henriu kani ka di ka benta ka baar ka banga kwa ban walam shapi bat ka du ka le singala banong ka di ka benta ka ba khadu ya ka bangan kren shapang umrat klau bat hakani ka benta ngan kam detail pi ngan kam benia pi kanang ba pin sneu thu ya ka i ka jingmut bashisha jong umrat klau laniru le singala banong jong utau number 666 shwa kata sa shisin pan da ka ba burom ya pi kum mga ong priang ya ka i ka ba pis ngode ban priang kentai ya ka i ka ba pis ngode ban kentai na ka liang ka chunga ngam sneu bat teng an ong ya pi nga i kum ba piklet ya ka jingker pat ka chunga de sa shisin nga kerpat ya pi wat klet ya ka ni priang tang ya ka ba pi priang sneu ban priang kentai ya ka baro kabapi pim snode ngamwan hang ni ban ong ban ya lam bakala em kadi ka jing ti ka junga ya ketin ka jung blei ka jing pulei junga ya ketin ka jung blei apanga kren ya kane amde banga shusngu thu la de hi ngani tu ipi kadi ka jing wat ka junga ka pangala pule pisngu pi berkat pi tang ladanga ka shusngu thu bleu kumne ladanga ngat shusngu thu kata ka jing bleu kan longse kum tang kumne kadi ka banga pule ka ketin ka jung blei kadi ka banga wat ya ketin ka jung blei tendrei ngani tu ipi ngam pen bor ban ong ba pin ngej ne ba pim ngej di ka dei ka jing ai jing mut ka junga shapang kan ni ka sngi bat shapang uta umrat klau kum ngong lai tulikin riu klem da pen ya sno lang ken mau ya number riu spa riu pun riu wat mudur bon de number riu spa riu pun riu ada pipet ba tu ka tin ka la pipet ba ka tin pareng ka ong ba 666 kabumut uneu number kumangong uniang be ya lai jai kibriu lane uniang be uwe unriu la kajong uwe unriu la kajong uwe unriu la kajong sik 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 riu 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 kumut lai jai ki jinglong ubriu kumangong ubriu banengkong ude ubriu jong ka perthei ubom yo jing penim ubri uba ar ladangi pule naka shiti upol apostol Paul sikining room pralenong rekod ke ban riu nyo bat pra pinsyam yagani namar ka jing yai mut brai ngan pule fi mo ka rekod ke ban riu terter namar ka jing yai mut brai ka jong kata kado kalong ka jing yap ndi ka jing yai mut brai ka jong kata ka mensim kalong ka jing im bat ka jing sukai naba kata ka jing yai mut brai jong kata kado kalong ka jing shun ya ublei namar kan pen hapo yalade ya ka hukum ublei lem ni shisha kamla kin kum tate kita ki balong hakado kimla pan persengu hayo blei kita ki digi kristan ki ba smau thu te ka jing penim rikin hap 100% hakado ubalai pan undi uta kumbongong ubri ubakan jaman sim ubadan ka bor kidak pan le ke kamba pan le kidak kla ban pen hier ka ding na bedeng ru kin sedan kan kindan ka bor ani tu ifi la de kimon henry ngane tu ifi kini ru kin hamno bat kumnu pat ke jing hap ke jung kita ki syakri ki jung try ki beton ka bor ki balong kum kita ki spiritual man ni ki bru ki bakan jaman sip tin ke jung blai kelong balada pelungkot e ko por ko we ka do kanam lai shu jadi nak kata nak bentang kita ki belajar hapen kut di ka por nomor unne umar clown itu bi ndau poi akan di ka state ka balai di ka level ka balai hang ta kalong ka bae sisa jadi nak kata itu bi tu nya keren akan di ka video ka ba menta nung kong song in page ka sharp ka jong mat klau ku mangingi ju perkat ba unde bi number 666 unde bi tang we ubriu ngam ong ba unde we ubriu ngimut ba unde we bi ubriu ban sen sharingi man itu ipi umde tang we ubriu ku mangong nadu pastang ka pat bunengkong kani ka theu ya lai jai kibriu to nginit ya la de la ngidon ha ka benta ka banengkong ni ka ba ha ni ka balai ne ba ladang imdon hang ta tu ngi ro utrai ada ngimdon haka bukum kata ka bentatu ini ro utrai ku mongong umpai ya ka basyaban ri umpai nengkong ya ka basyapo bat pi haladi simet pisngutu ka ka badan hapo jong pi bat ka ka ba long hapo jong pi pisngutu ka klem perslam tungin pai ka syap ka jong mar klau ka syap ka jong mar klau jisu la kersai
ba kadi kita kajing klimsi, kajing krenbeng, kajing sarong, kita ke bahangamay, ki ikibaro, kita kidi kisyap kijong marklaw. Bat kakting kijong blik ong ba kita baro kabakar kabakai gentay, kabakren sarong, kabalekmeng, kita kinjia kising kadu. Bat bila pulih rupin siami bakini baro kinwan baru utau kris lam ler, kita kinong itu lupa lam ler, kita baro kidei benta ang kakini boleh hakapung gading. Bada pipai kini rupi jia kasing kadu. Kakting kijong blik ong kindon kibukum kita. Kiba isbai kata kadei kita kinde kimrat klau. Yang itu ifi kita kinde kisyap kibadon hapo jong umrat klau. Bat ngan sepensyaya pi bat unek umrat klau bat kumno untri kamo unek umrat klau kumno kini kibriu ki agent lah ne kita kibriu kibadehi umrat klau kintri kam. Kita kide kisyap ki umrat klau. Maka ketika jumlah ko ong ka jimput pau ko nang bakhlai ko kong ba utang umrat klau undon kedak ka jengkren ben bele. Ti kumbangi tibru ba kita hi kebilai persaya bele kide ki bakren ben bele. Bele ong bakini baro ki bele ya kata ka benta ke jungi kalau kapung gadik. Badu kondok. Ti katakan nengkong kade ke syap ka jong klau. Yo ba ngidon ya kebukum kata ka mensim. Kum kata ka jinglong. Ken mau bakata kade kadak ka jong umrat klau. Kita baro kide kisyap ki jong umrat klau. Kide ki kumbang ong kaktin ka jong le ka ong suri kup sni lang brod. Ken mau suri ude ubuan na klau ude umrat klau. Umrat klau. Tu da pej phai kaktin ka jong le ka penias ka haba ka penias rima ba keren si panggadur ka jong umrat klau tu ngin pej ba. Sintur sing. Kikijat tingim tu ngin ya nujor pat ka jing kwa barai ka jongi. Hatu kam dei ka sintur sing. Hatu ngim don ni ka kejat tingim. Kita kide ke baro ki ba ketin ka jong lai ka keren ringi ngim sengutu. Kita baro kide ki syam ki jong umrat klau. Bat kan hi ka ketin ka jong lai ka ong ru ba. Laringi pulih hi ha ka dokot ka ban akalenong kalendong ka bopra ka dokot ka ban nyeu jing kirum ka ong na bakata ka jing yayumut brai ka jong kata kadok kalong ka jing shun ya ulei. Umrat klau hi ud shun ya ulei keren ben ya ulei. Kata kade ka syam ka jong umrat klau. Ramah kata ka sengi ki bakadu gin mi kita. Kita kin long disiplin kin pen perfect ya kadok ka jing ibat ngin namlai syut naki. Ngin kelapa mud hajar sim ngin namlai jaki naki. Kata kade ka syam ka jong umrat klau. Ka ba kasyap ka jong umrat klau. Kan wan ha kata kajing selsyar ha ka kadar. Badi hang neken. Haba kasyap ka jong umrat klau kan wan. Nama la dengi pe kajing terikam ka jong umrat klau kan don ar bentamo. Ka wei ha ka spiritual. Ka wei pan ha ka do. Ha ka do unwan pe ha ka bor selsyar. Pan de ha ka bukum kan di ka benta. Bawat kita kibaji dulu. Kinha. Bat syua kata tu ngin ya pe pan. Ya ka ka jingmut jong lai teli kini ki hinriu ki bala tho ka tin ka jong blei uwe unriu umut kum unriu banengkong ka ka jingmut ka jong unriu bar ka ka jingmut ka jong unriu balai ka jingmut ka jong clearly ngan saya pi unriu banengkong udehi umrat klau udehi umrat klau unriu banengkong udehi umrat klau ubadon ka donut ka jongi ubadon ka jingim ka jong briu ko man la kasni kam theo te tang ya uwe briu dekat theo ya baro kibriu kibadon kum kata ka jinglong bat unriu banengkong kum nga ong mene ude umrat klau banengkong unde ubriu jong kaperthe bom don hapo ka jing penim bat kai pat kiru kom trikam ki jong une unriu banengkong unriu banengkong unde umrat klau unde ubriu an keren bi unde ubriu ubadap tangda kamen simniam ude umrat klau jong kaniam ubarung hakajingmut jing berkat ubarung hakitit jabing ubarung hakadonut tadi nak kata kadau kan sawan kapor bakin compromise ya
ubelai jongi bat ki belai jong ka pertai. Jadi nak kata kata ulah pipai ngim keren ki Kristan, ngim keren ki bom ngai mo. Ki bom ngai ngani tu ipi ki don sisa kata maniam. Bat kita yang scam lu lagi jong ki belai. Bat ka mensim shit niam haki ka kam jur ban yau Kristan ada pipai. Dan dengan itu ipi wat u Kristan lu udon kum gani. Kam mensim niam. Kan mau kam mensim yang kayeng nak benta uing marklau. Kita nak buat kajing penium gini. Jadi nak kata-kata hak kelimat dapat kabangi ki Kristan ni kompromis. Ya ubeli jongi ban ubeli ka pertai dia kata kapor baktin ke ubeli ka ong kaya gani mau kawai. Sakran ya gani kawai per ke video dengan su idea ya bikin. Kakrin ke ubeli ba ong bakin ya bam kin ya di kinya ti ya kajing ti kinya syong kurim bat kinya pun syong kurim tak hadu ba kata kasngi ba unowa unrum kuruk ka yingling kabumud kadai ka bukum kan ka benta pin syam ba ndaki compromise yo ubli jongi bat ubli jong ka pertai bat kita ki blai jong ka pertai kabumud tik ya bam kia di lang na kaju kamet ka jong kris kinya compromise kinya bam kinya di lang ya kamet ka jong kris on kinya perlong ya ka an kini pendia syong kurim kini te ya kata ka an kalo da kaju ka an kalo kini te bat kipen kromais ya kemet ke jong kuris tede ya kabukum kata kato kapor pinsyam ba umrat klau unumbar nriu unmi uladon ru kabae kalong ba kumangong uladon lagi di isngi kabar unriu baar kajinglong ka jong ubriu ka baar dan unriu bar mat klau bar un kata ia ka ekonomi ia ka yo ka kot usaitan kumbang ong udon ialah kajong ka pelan pila da ha unriu banengkong un pentri kam da ha unriu bar bani ha da kajinglong ka banengkong un pentri kam da kajinglong ka bar ka bar ki briu ki badon ha ka thup ka bar kin dang imbi kin lain kata di unwan kumnu unwan da ka ekonomi kabaar unwan da ke ekonomi kemud kayo ke kuat kidon gibri utang namar bak hidup bapli om don lat kata kesengi ban lain da ke syap ko jumar klau un trikam line by line mo un trikam kabaar un trikam kayo ke kuat tengnya pait pat ubalai pan un trikam hakasen syar ka khadar bat kani ka las ke jing trikam ke jumar klau Pada hang niartan, waktin ke jumlah ong ba, uta ubam don kadak kasyap uta umar klau unom yo bandi lani bantit. Kane klade kajing sensyar ke jong umar klau kajing don utau mensim uksui utau mensim red drakon utau mensim marat klau. Namar kumba mengitip waktin ke jumlah ke ong rupa undon uyak cekor undon umar klau banengkong undon umar klau arpi ngelabatai filter termo nadu ke banengkong mana. Sampai i mapi. Jadi nak kata kada unda ukta unumar klau. Ha kasensya ka kadar. Badi hang niru bak kita kibriu wat ki belaji ru kin ham no artan. Namar kinom kin dubor. Namar kinom yo watang banti watang bandi sisa. Kaktin ka jong blai kala keren ya kani. Jadi nak kata kadau kayai maham. Ba nginlong ki balakre banginlong kita ki briu ki banyo lajim ki bom hap akajing bitar ka jong ubli ken mau ni tu ipi baladangi pediang ya ka syap ka jong marklau habaka im ka pediang ya ka syap ka jong marklau ka pereden kan ka hap akajing bitar ka jong ubli utim ya ka bat ubes nanak pereden tikaktin ka jong blay ka jing penpau kat saulanong ka dekot ka bakhandai ru ka ong ba utahi kita utau angel balai unsuan bat sawa bat kanlong ka jing bitar ka jong blay ya kita kibru gibu priang ya ka syap ka jong uta umrat klau jadi hang tangan ong ka jingli kalong ba yo ba kilong ying long sem ki jong i yo haba ka jing mut jing perkat ka jong i yo haba ki kam ki ti ki jong i kani ka syap umrat klau ka don yo ba uhmen jong i lani upara jong i bodon haying
wi alam ya pi siya kapop persya ya boleh kabumut kata ka de jing sedang trikam ka jong marklau lani ulok jongi lani kalok ka jongi kasamla ka jongi usamla jongi ki alam ya pi siya ki ba persya ya boleh kata ka de jing sedang trikam jong marklau ha ka jing im kanang ban penlong disiplin ha ka do kumong aki kalatia babi pisdang ha ka jing im ka bagan jaman sim pikut ha ka do jadi nak kata-kata tu ngilong ki bahusiar ba yo ka jing long ka jungi ka baman lagasgi ka jing im ka jungi ka baman lagasgi ka ik ka bangi perkhat ya ki we ka ik ka bangi le ka ik kum tu ka bak thok tinu ble ba kisi ka bakhadu tu ni puleru shiti ka ban kong ka yo anis kelenong ka baar terkot ka bak karatu ko kun hep kalau ka por ka bakhadu bat ku ba pilio ngeu ba utau bele persya yo kurisuan wat mentaru lamino sibun ibaya le persya ya ukris samanda wat mentaru ladon sibun kibaya le persya ya ukris kiba persya le persya ya ukris kide kiba persya di kibadon ya katakan mensim marat klau kabom kaba tim ya giwi kabom salia ban peniap ya giwi kata kade ka mensim marat klau tepek bayu aka jing im kristan ka jungi kidon kim kini umat klau un sedang tigalang kalong ka ik bang ka jing hikai ka banga ngayo na kaktin ka jung ble kumbang ong fi umat klau banengkong umat klau ba sapuleh ma bisa bani akto kanang ba pinsyam ya ka jing syawan mut kumbang ong ba ude tang uwe uban secara nama raka sensyar ka kadar undom de tang uwe kadai ka politik kadai ka jing sensyar ka kadar kadai ka ik ini tu ifi kadai ka jing sensyar jing ka perthei kindon hiki gibriu ini tu ifi kindon gibriu kita ki mensimat klau iwe kin sawan bat sensyar kata kadai ka ik ini tu ifi jadi nak kata ngong ifi ka tin ka chung boleh apa ka kren ka jeliu pelak tu ngilong ki bahusiar kam tam hakini ki sngi ki badap da ki jing ki badap da ki jing yale kabar ka benta ka bang kwa ban kren kadi ban ai men sim ya pi kumnu ban lai na kani kasyap ka jong umrat klau lani kumnu ban ai men sim ya pi ba pin sngu thu syapang kani kasngi ikan mau bah ka pereden haba u soitan ani u seng uan hakaim u ongko im kumno ubleu ong yapi ka im kle thulut sing ong bam namara ka sni ka ba pipin bam on pen plit ya ki khmat ki jong pi bat pipin long kum ki blei ta pipin le tin ki jong blei ong kumta bat dar pipe yang ta ka de ka skam ka de ka jing thok ka jing syukor ya ka im dari ka im pan amar ba ka sya ya ka syap ka jong mar klau ka sya ya ka dur ka jong mar klau bahkan pau ka ngai jadi kata kapor kumbang ong pipet la dah ka sngi ba ka im ka bam kimat si syai kata kisngu thu si syai ka ba ba de ka basniu bat ka ba ar ka long ba ki sya ba ki hap si syai kata ka jing pitar ka jong blei tungin pe jurah kisngi kadu uneu mar klau unwan ban ong yapi lada pimdon ka de ka syap pinomio bantin lani bandi kan mau bantin lani bandi kik kumbo ong sen ya ka im lada pibam on pen pe gi khmat gi jong pi bat pen long kum ble kum juru lada pi sim ya ka syap pinio bantin ban bandi oi pen pe chi sai gi khmat oi pinio bantin bandi rei pinha pakai jing bisyar ka jong blei kaka sing kaduru pinha pakai jing bitar ka jong blei ti kata ka skam tidak nak kata daul ada kaim kambam yo ding so adong ada kaim kam shim yo to ding so adong ban bam kindon kinjai hak pereden kada du ni singi
Jadi na kata kadau kajing hikai kalong yang ngiru pe yo bakata kaskam kawan hangiru yo ba endangi ngat ken maulah habang ingan hakata kaskam hakata kajing sya tok kajing sya syukor di kalong ga ke ba sya dan dari itu ngidu wayo boleh bangin lain na kita ki bansawan ki bansajia kan pertai ki bansawan lap syen yengi. Jadi na kata kadang itu ipi pinom du bam dari liru pinom du na mare kan ke pertai itu ipi baro kita na po kontrol jong le ulah di bong te ka siti ki jing pau ka na ka kitab jing pau ka nong balai sipo ya ka balang hapo pile del pio ong ba nambar pa palaris kam ya ke jing ya sya ka jong pangar wan ri kendong nambar pa palaris kam ya ke jing ke jong pangar wan ri kendong ya pi ha ka pol ka nam sniu ka ban sawan la pa kan ke pertai ban tunju iki bri besyong ka ke pertai om de ban tunju yang om de tunju iki bri om de ban tunju iki bangai tunju iki bri ki besyong ta kan ke kendel Dekum ta ka bakhadu ka bang ai mesim fi kalong bangin ngai jauh trai dadu daga do no baro bat ka jingli ka bang apu ya pi las bali ngajubu ya ka jingli ki briu bali pi le ka jingseng bali pi pule ya ka tin ka jong le bali pi duai ki bun ki briu ki bong ya nga ba ki kwa ka beneng ho manu bom kwa ka beneng bat ngani thu ipi lada pilai chika jinga seng lada pipulai ka tin ka jong blai bal ada piduai tang namar ba pikwa ya ka beneng ka bomut kan wan ka por kinwan ki buitap ki jong setan ban penbang ya pi ban pen ko abara ya pi bat de ka bokum kata ka por ka banda pilap brai bat kan ki jong ka perthai pin klet ya ka beneng bara ka klimat ka ba piklet ya ka beneng pin le pop. Jadi na kata kadau ban syakri uturai ban le iki baba kam de ban ko ai bat kebar kindan ki briu ngane tu ipi ki banga kali bali pi kwai ka benek ki ong namar bangi septi ki ka dujok to ladangi bali ngi le jingseng bali ngi pule ki tinu blai bali ngi duai ki ong namar bangi ting ka dujok tila dangi shooting ya ka dujok ngi pule ka bible ngi ting ya ka dujok ngi duai ngi ting ka dujok ngi le jingseng kanwan ka klimat bakinwan ki konsat kinwan ki jing penbang penbuj ki jong setan ki jing yashat ki jing arwai hakata ka por pin klet ya ka dujok bat hakata ka por pinong ting ya ka dujok bat hakata ka por pin lepop jadi nak kata kadau ban duai ban puli ka tin ka jong blai ban le ki jing seng kam de bangi kwa ya kita ki baro kan itu ifi bu kan ni ka thong ka jing ka jong pi nilai segi jingseng om namar bangi kwa eka beneng om namar bangi syepti eka dujok ndai namar bangi i ya u Yesus Kris ken mau lada pi i ya u Yesus lada pi duk ne pi rius pa ne pi duk ne pi yoru kajing i kadai kajing i kita kadai hukum ke bawah ai nang kong ru i ya utrai ublai da ka do nut baro ka bamut i jau Jisu na du ka do nut baro nai kwa eke baro ka beneng ber kudu jok kadai kajing besar ba kadu ka jungo ladang ngim i jau utrai ladang isu mane ngi syakri tang namar bangi kwa ka bamut in saklet lut kita ke bro kalong tik kumbangi ladang i ki kimi pa ada ki berngem ki syo ne ki ai ne kim ai ru ka jing i jai mai ka sa ba jai mai kum taru kan long ya Kris kan long ru ya ublei ubaim ba ublei wa shisha to ai ba kan ka jing kran na kan ka por kan long ka bai men sim ya pi kan long ka bai men sim lem ru yigi ba pen ba sa jisin nga karpa ya pi ada pisngau dai tu pedang bala dai pisngau dai tu kan tai ka sa tang hangai ka ta ka jing kran kisngi ka bangi im kide kisngi ka bakhadu kisngi ka bangi im kide kisngi ka ba ishur kai tiga basa kalong bangi long ki belapun kre na ya ka ban sawan bat ka ban sajia ka ne ka perthai utrai unyo ban kirku na kum ta ka burum ka jungu amen.